haka jingyat ke jing toket halor ke jingjia syaot rendang usamla ha Mawlyntriang haka kenhon kirunar kipulit ke East and West Khasi Hills District Rangbah ke Mairang Police Station kelak kam ya wei brio bala Southbound Snem karta ber subadan kti ha katai kam uni brio dei bala itu kerteng kubur lenter rentatiang ubadei na katai hi kasnang bad lakam ya ha ka khandai tregunai luar arja arpusan ha ka balai lamtian bisyari ha yeng kasari han nongstan ha ka ba ka yeng kasari kalapan ngat judicial custody na ka benta khat sausngi Katelong kubor na kipulit kaya thu baga jing toket yau teu beriu kadang ya cakman baga jing Thwet yi badan ketiru kadang beteng hadu benta. Kumban syukadau badang step perngap kumbah kapor sau baje jong kahenriu tarik unai luar araja arpusan usamla bun siu dor nongrang arpon riu Snem karta wantit jingkang hayeng ki bahyeng jong ringkat ke jing mensau ke bajor na ke jing syaot urendang. Kibahyeng mar kilapen ket yu syasiat si nong klau bat hadien pat lapen ket yu Shillong bat menta udang don hapadeng ke jingsha sumar laong bau niu samla ula let yeng baklat ke mekha jong hi bat kalaja pat ke jingsha or rendang yu haka yeng ke ba udang sna haka dong nong so yong haka te ke snong habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi Rangbah ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya